Da phi shakri Blei, nai pynleit jingmut palat ïa ka temple. Ka la pynbakla ïa ngi da ki phew phew snem. Ngi pynlut da ki kror, da ki kror ïa ka temple. Bad ngi pyrkhat ba ka temple ka dei kaba ngi lah ban pynshong ïa U Blei. Kynmaw, ngi donkam ka ïingmane, ngi donkam ka jingshakri Blei. Hynrei kynmaw, kata kam dei ka priority ïa U Blei. Haleluya. Ka temple, lada kam don um, lada ka tyrkhong, kaei kaba myntoi lada phi shong ha ka temple kaba heh ne kaba rit? Kaei kaba myntoi lada phi shong ha ki shuki kiba rem ne ki shuki kiba tad? Kaei kaba myntoi lada ym don um? Ba u Ezekiel da u ïohi ïa kane ka temple, kam long impress ïa u ïa ka temple. Kaba ktah ïa ka dohnud jong u ka dei u ïohi pynban ba ka kyrsoi ka um pohliew na ka jaka kaba kyntang. Haleluya. Ngi im ha ka por kaba khatduh na kaba khatduh tam. Phim donkam ban lap miet bad kiei kiei kiba long materialistic. Kaba ngi donkam ka dei ka um pohliew kaba im ka jong U Trai ka donkam ïa ngi. Haleluya.